Kakasi Student Union, North Khasi Hills District Apo Kajingalam Usamla Ferdinand Karkamni, Komu President Bat Usamla James Mau Pniang, General Secretary, Lembat Kuwait Khot Kaseng, Minta Kasngi, Lalek Banyakandu, Yo Chancellor, University of Science and Technology Meghalaya, USTM, Hawk, Kani kajing akan du kadai ban pen kan mau ya kajing terai lang kabalane lupa ha pedeng kaseng bat katai ke skol ba na kabenta ka bha kamiat jeng kisamla puli khasi akani kajing akan du jeng kaseng KSU klala ban pen sngo show chancellor halor kajing don jeng kisamla puli ki bastan ha ka puli puthi henry ki bamla ban beteng na mar ka jingduk hadien kajing lang Chancellor ulam menjur banai jingerap ya kan armut kisamla puli na ki long yeng baduk barangli Kibala Shajit ban puli a hakakerdan undergraduate klem da COEA. Habakran chikila pathai kubor usamla Ferdinand Karkamni ulo ang baka ni kajingatray lang hapadeng ka KSU bat ka USTM kalas dang na usnam arhajar khat khandai bat ka seng kala shimkhia bha ya ka ni ka kamman kentiu ya gi samla khasi ha ka liang ka puli puthi ulapan pawru ka jingsong kuman halor ka jingjab an penrung ya ki ni ki khat arngut ha ka te ka skol pa ka seng KSU kala pen sngoru halor ka jingnan kam ban ailat shaki wei pat ki samla puli ki bakwa ban beteng ya ka postgraduate bat kham tam ban ailat shaki samla ka jilla ban rung ha ka tanat MBBS kani ka jingalang kala ai jingkerman bha ha ki sngi ban wan kindang bon ki samla puli ki bala ban yo jingmen toy na ka jingatrai lang ka KSU bat ka USTM ka ji kendo bat Chancellor joka USTM halor ki ji kendo jugi na kapor support ni kisnam bat kemau yu ba kibun ki samla pule bi wan kloying ka ba kham duna ka jiyo te kamdei ka sin bani kong ndai na du snam arjak khandai ba na yang ka KSU po joka North Khasi Hills district laju ya kendo yo Chancellor berlaju Arab ingin na kapor support ki achievement ki ba kumutaw snam layo ki undergraduate kumba khatar ngut ki ba layo ban ai ya ka jimpule ne klem kono no jiseu tinglai kran ru ki samla pule ki bla kwa ban one dap ya jimpule juki hapo joka post graduate ni la personal chai ba pe ki don ki longyeng ki ba kham duna ki la wan cha KSU bat na yang jugi la pen pau chai bat na yang jugi ru ila kloi ban irap mat kumjuru kane ka jisdang jong ne ka MBBS sangne nama nakliang jungi hi kumka sengi kwa bagi samla pule inyo shibun ka jingrap namar kadai ka institute kemudian hane ko ka jilla ka jungi te kadon ka jingi ka benta ka bagi hab ya shong ha i hab discuss biang kane namar ngi pala bat poi ha ka conclusion ko biang ndai ka bai bat ka jing kundu hi overall kadai ka jing suknat jungi bagi kena samla kasi jungi da ngi compare ndu kisna menshwa ko joka Regional Institute of Science and Technology ka RIS kemudian hangtai awak kabla stang nadu snam aja praja khandai kabla affiliated bat ka nihu ka kena ki samla khasi jungi kitang duna ba ti por ren kaliang jungi kum ka seng hi la pen sngoi kini ai jing penchai ai ki awareness ki samla khasi jungi ki bon pulis khamsa jangai juga jela dai kadon ka kane ka university la ne kane ka school ba kaba kini samla pule kinyo ya kajing pule kaba biang bat kumjuru ya kajing siu ba khamduna te mentau sdem nglai ki samla pule jungi kala palat ya ki hajar bat kadi ka wei ka achievement kaba ki samla hi kila sothu ya kajing kam jong ne ka school ba hane ko USTM kemudian kemar kaput bat ka Assam te nglai kran ru ha bai dei bat ka jing penmi ha ka statement jong personal ka jong po social media ka bai dei bat ki kini ka eviction drive ke belayat dak soka Assam bagi samla pulih napo katai ka jela Assam kinwan pan pulih ni hendrei nak liang juhu lai cibersyai ba kamdon kum kata dada kadai ki samla pulih napo Assam kadon ka institute jungu hapo Karimganj ka ba usala ban shim yaki hendrei nak liang jugi kum KSU ngi la panchai ki ba kanamdon kum kenu kita ki ba kin wara yaki breu ki banapar jong ka jela jugi ban ai yang pulih klem kono no jiseu hendrei ngi maintain bit yakane nadu snam arja khandai bakum ke KSU ka yang bagi samla pule wan longing ke baduk kibri na po jela ka jungi kinyo hi ya ka jingyo ban pule hane klem kono no jiseu
katahi kadang de bat ka jinge buram martiliang kadang don hi bat ka weru ka benung kam hang ne kalong nilai i ka jing kustet jo kane ka risk haden kane ka ami kane ka USTM ka ba kane ka school ba kalai shibun ya ka jinge erap ya ki samla pule bat kawai ka ba kumna liang ka seng ni penso sha ki ne ki marjan kum ka asam ka berjuan pendik na ka por na liang KSU ni ahi kane ka kawai ka kenten ka ba khadu ya ki ba sobha wat pen mi ya kinono ki jing penja buram ya kane ka institute kamtam ya kane ka USTM bat kamtam kane ka affairs jo ki students ai ba students kin yo ban yo jing pule ba biang pha ai bi kino hekai ki professor ki wan hang ne kin wan da kalti ba biang pendep ya kamera muzuki ndai kumdon kinono ki ba banle politics lane wanle business hane po USTM ban pendu ya ka jimun toy pat ya ka dik samla pule ki boyo ya ka jimun toy hane po USTM